job bun ki jungi khun nre yo covid dai me khun da katika ay katika covid dai kanong yi khun prasha kane ka khlam Kawai na kijaka ay jing hikai balamang na ka porsen shar ka Sorkar Kongres haka jela kata ya kabala tip kum ka Regional Training Center kabala te haka Shnong Kyrdemkulai Nriu Kilo Rbyf District kabala thet hakisnam 1000 khatwei AA Henry kabla shu I no shra daki bor Sorkar khlam Pyntreikam ne khlam budien yaka Rbyf Youth Federation Kyrdemkulai Circle Hapo kajinglam uba borning nong sap kumu presiden bat uba ke kharsati rang ba Shnong ka Kyrdemkulai Nriu Kilo lemba kidkhot ka Rbyf kinong kit kam kate ka Shnong kilami shakhmat hadin bakatanat badai page ya kate ka Regional Training Center kamshim la page ne sharai ban Pyntreikam yaka nalor kata kila kno ru ba ka jingdon kate ka center kala shulong tang ka shinrong Henry khlam Pyntreikam nagabanta kibabun ki jingdon kam kumbala thumu daga Sorkar Nakaliang ka Rbyf kala keno baka Sorkar bamenta kamshem la budin ban Pyntreikam yakane ka jaka ay jing hikai bapher khamtam e shakipai ba nongrem kaba kane ka jing bam budin ka Sorkar watla ki pher ka wei shaka wei pat ka Sorkar kala long tang ka jing penlut ka ya ka pisau pai ba bat kumta ka Rbyf kala Dawa na ka Sorkar MDA bamenta baka dei ban Pyntreikam no yakane ka jaka ay jing hikai bakan shu I shra kumne kumbaka long ka jingwan jingi ha ni ski ha po ka ane ka Regional Training Center ha po Kyrdemkulai ke bala don mental ada bun snam hanai I marsen yo e kini ka jaka kila pentrei bedom bedam tang ba ka bas ngolngo batang ha po steng unti ki la I no ki I tang kenro bat ka wei ke building ke badon ni tengidap da ka jing smukhia ba kat ka training ka Regional Training Center hadu menta kimla ban Pyntreikam te nak liang tingi sungkia ngi ong ba chai kaja bat ka jingwan jong kane ka long ka jing ka khui ka Kyrdemkulai hiber koi om tang ya Kyrdemkulai ni ka district bat state hiber koi hawa ngi I ba kadai ka Regional Training kamot ki jing training ni kat ka jing sungthu ka jingwa sinat ka long ba bunjat ki training ki ban don ha kane jika te ni skul no ba hadu menta bat kane ka lasu ja lengan no nadu ki por ki ka Sorkar ba mensua te hadu ka Sorkar ka bawan menta imat ka msiam labut den ya kani ka projek ke badon ni kumba kalong menta ba kat kani ki fencing bat kini ki ke jingthet ya ka jaka kalong ba ka Sorkar kala sponsor ai ka ya ka pisah jong upai ba haningan dambak la da ki klur kala pelut ya pisah kani ka jaka ban sim ya kani ka jaka bat ban le kini fencing ban le na dong sidong hanai ke bas ngolngo nak liang kaseng kalong ba hadu menta kalong baik kadang long baik kampat don IA hadu menta Te haba PE baka jing sateng jong ani ka jaka training center hang ni Kyrdemkulai. Te ke jing Dawa jong pi nak liang ka seng segi bos Sorkar. Kajing Dawa jong ina kalian ka seng kalong ba ka Sorkar ka dei ban sedang no ban pentrei bat ban implement no ya kene ka jaka kumba ka don ka jing tmu na du por mensua om tang ban bakan I lendat no kumni lada long silong kumni kumba I landat kumni ni ngudun bok ba ka Sorkar ka le fencing hanai lada kam le fencing kemot ba kanai ka ying la dai tang ka isongkai nei ki kam area kini kitai Te kumba ka no ka jing he jong kani ka jaka pila bani thu ingi. kani jaka lada kum bakla kanom dunai ka arpo kali itu nak kaliang jong ni kum ka Shnong Kyrdemkulai untuk bilang ta wan ne ke rangkat batin ki nak kaliang jong ka seng Rbyf ini adon rangkat kana ka war bat ndu ni nak kaliang jong ka Shnong ki secretary kinong kit kam jong ka Shnong ya wan hang na ka por nak benta jong kene ka department kene ka horticulture kabalong ka regional training center ke hadu mentang I kene ka jingtei ni ba labun teli ki senam ke hadu mentahi kam sempat lala ban
ban pentrai nene ban pendap ini no ki benta ke jing semua jongka ini kalau susah baik kumne kangreng ke ini lah ka Shnong long don kata men ka jing snow kia du kata nama ba ini ba kam sem poi se ne te ini lah kalang jong ka Shnong te wan hang ne da ka men sem ka jing snow kia Shnang ba nila banya pelu jumut lang kumno ba ka Sorkar kan simkia yang kena kam Shnang ba kan yat kumba kan de banyai bat kan lada ka don kan ono ka jingmo ka ba salandet insya tahap ban penpau ki jing syam jong ka Shnang ba nila ro ban susu ni kum ka Shnong dap dak ta men sim ke jing kia namar ke jing bombet ke jing bombyang jong kene ka kene ka departemen hang ne ka training center ni angsia nagaliang jong Shnong ni hakapor ka ba ki sedang ni kene katno ni Shnong ni dap ya da ke jing semen namar kene ka jaka ni ka long hapo jong ka Shnong ka jong ni ni dang ka jing thmu ka jing angnot ka jong ni ba lengba jing ka jing don jong ka ne nyala ban yo ji motoi sibun kilat ji motoi ha ki ba bon jai ba fa te hnrei ni hadu manta pat kampoi se ni susah ba ne manta nyala tap sedang ka klau ka tap te ni snow longo ke na ka liang ka jong ni kum ka Shnong ni pen pau ya ka jing snow persya jor ya kene ka jing long jong kene ka departemen nama ba kala susah kot baik hang kijeng na kaliang jong kum urang ba Shnong ang kene kipen ke kita don kano benta yang saya dan temha kuat tapi ya Kila bani tu yang ni ka house nam ayu ki baki thet yang ni jaka nam tau Pyntreikam ya yang ni jaka hang ni kat kum ka dia nam angka mat ka habaki sim ni ka jaka ka snam kala bande house nam aja karwe cinta dater ke ka kam ka nang ni ka ba tamar sim hi kala ya cintu ter tenreng tang ka tu ne por ka sa kot no te kat kum ka jing tip jung phi ha por ki thet yang ni jaka na ka mentam pelong yang ni ka regional institute hang ni ha Kyrdemkulai te ka jing thmu jong ka ni ka jong ka Sorkar ban thet yang ni jaka na mentam Pyntreikam yang ni ka regional institute dekat kum ka jing thmu jong ka kini kalong ba kum kan ka departemen hi kalong ba ban yo ya ka ban IT training ju ba fer mo ha ka liang ka rep ka liang thung ka tep ke ka jing thmu hi kalong kum ta te lo Pyntreikam sem la poi national ke long nisu sa ha ka dum ha ka longo ke te kadan em ka agreement la ne ka sekolah ha na kaliang ka Shnong bat ka Sorkar na ka menta ka thungkam thungjam ha ka po jong ni ka jaka tami ka sekolah te nyem kam sem la don ke aku ba ya thiet ya penyai ya kena ka jaka Dr. Oxygen generator does not need battery or electricity and has a long shelf life. Dr. Oxygen, a small and a light gadget, is not only for the hospitals but for every other public places and health centers, school, gym, clubs, and I would say every home. It is very affordable and a must-have.